Kajing le thurmur ka office boarding jing shai ka MEPDCL Nongston kalapin kulmar thlim yakipat ba ka than Nongston bat ka West Khasi Hill District baro ka way namar kajing I bill parthar katay ka office sha ki longieng ba pher katkum kajing thu kipat ba laong ba kibil kibila poi kidan kibla kenjo hadu shila khatsaw hajar om tang katta handrei ka basngolingo ka long ba haba kitay kibil om shamladan kinu kajing penshai benia ka pen shishala kidai nadu usnem ayu pen ban nalor kata ka bil kabla pen kendet ladan ru ki kentien berngem ban pha kempulet lada siewi kidai kibil habe dai bat kani kajing ja kaseng HNYM West Khasi Hill District hapo kajing lam uba Thailand link hoi lampang kaseng HNYM kalalet bantu kalaria kani ka kam Henry uba Thailand ulia thu hau nong tho khubor bat ula ong bana kaliang jong ki bor penya jong ka ko office kem shem la ai kanu ka jing pen chai phausi kila kano bet baka de ka jing le na ki bor ke bakham halor ICC lia simli kani kalong ba ka outstanding dues kalong shilak khatsaw hajar neruspa san punyo ka outstanding dues jong ka bat halor kane kamdon kanu ka details nadu basdang bat hadu bakut bat kamdon kanu ka interest ndai kawan be direct ka outstanding dues halor kata lada mla ban siwe kane nakaliang kane ka sti kan kaong ba ka jing pentip kan supply code khandai point lai bracket chpo jong ka MSERC lem kunta ka office company man IT no ha ka bor jong ka ain Kadisong nang no. kadai ka shnong na mau kawa patskan ne kaweru HI Lestar Kharjarin location kadai tipse kaneru pumju hi kapoi sapu pra hajar sispa nyo pesan klam kano ka detail sendai kalong pumju hi sebat kine kiweru bun nap dang kine ngimla ban jer kerteng kidon dak kau teli kislip kacu hi karkom hadin bangila yo kaji ujor naki sanpo unrupo nyo pongut kinong chong hapo ka West Khasi Hill District na kamta kane ka MEPDCL hapo Nongston hadin baka sorkar kala penmi namta kane ka OTS scheme baka sorkar kan map no namta kisut jong baro kibadon ram nane kibadang sa ka belaj hapo West Khasi Hill District te kajing longo nakaliang kajongi kum kaseng kalong hadin ba kipat ba klumar ba nakaliang ka MEPDCL kalong ba kamdon kano ka details nadu menu bak kin disconnect ya kalaj ban hadu menu bak kindon kata ka interest bat kabalan ka outstanding dues ku bangi ong henry menta kajing wan city habaro kinong sung kibasa ya kabel kalong ba juduna ya ka khandai pho hajar ya ka shilak ya ka san pho hajar andru pho hajar ka nyo pho hajar kum ta ter henry kajingwan nakaliang ka city nakaliang ka office kalong ba kenwan be direct na ka outstanding bill direct tang da ka bill ba ki shutho be tang da ka bill don kanu ka detail nadu menu usnem ba kisa bill bat hadu menu usnem ba kim pat siwe ke belaj bat plus nadu basdang bat hadu bakut namta ke interest judon ke jing penshai rum namta barok kini kinong sung kilong kemi ki bawan hang ne temen ki bawan nak kendong kan surat ndai kaji lengo naki kilong kepat yang nak kalian kaseng ba hadin bangila on mi na SDO ba SDO lakular ba don bor nomar kadai ka bor ka ba halor naga sorkar ba kajing jenjar pa ba kalong kumno unla ban siu be kawan be direct tang da outstanding bill taki khandai pho bat prapo bat khandai pho jar don detail bat halor kata kan don ru ki kentin ba nakaliang kan stiken berngem ba lada umla ban siu kendon ka supply code khandai point lai bracket chpo jongka MSERC lem kumta ka office kampha ban IT no ya kane ka kam ha ka bor jongka an ten nakaliang kipat ba baro kila don ke jing scouting namta kan ka belaj nomar balai halor ke jing one direct outstanding bill klem don detail bat hadin kata plus hapo kendon ke jing berngem ba kinle da ka bor jong ka ai
kham sungulungo isu kalong ba nalor ba kine ki sithi ki ba lapha kumba la pensai i general secretary jongi Malaysia khmat te kabalongo isu kalong ba ki don ki pajba jongi napo ka west kasel district ba hakine ki sinong ki thau ki ba jan hapo ka noston ki ba jusiu ru man ubna ya ka bilaj ki dawan ra ru menta ringkat bat ngi kaseng ngilayo ban keren ru bat USDO ngila pen i ru ikibil ki ba siuman ka banai kataru kidang poi kini kisti ba kasak karam jongki da ki pau hajar nalor ba ki tho hakane ka siti ba la sa da ki ram da ki pau hajar plus ka details kam don te kumno upaj ba unwan siu kane ka pisa nalor ba ki penbiang ya ka bilaj man ka banai ka siti ka poi haki bat ka berngem berset te kane kalong ka ka penting yang ikum ki paj ba jongka west kasil district hibro ka wei de plus ka wei ru ka ba khamsung long syu ka long ba ki don ki long yeng ru ki ba katu katne ki ba ki empatan watang ya kalajru kasi thiru haki ka poi te hato nakaliang jung ka office trikam hakono kadur ka office ngila bu khanang labu ka sarkar ka labu khanang ya ka office trikam hangne po ka noston west kasil district ban pe ja ka ba kamiat ban pe ki junod don kam jung ki paj ba babun om baban syu pha ki thi klumar kumne pha thi klumar kumne hato uta bampadon yeng ru hapsiu bailaj uba siuman ka banai ru hapsiu isu te ka jing trikam kum kane te hebe dei bat kane ka kam na kaliang jungi kum kaseng ibu ka jing kerpat lada dei sekibor bahalor ru basngu ba ban pej biang sa sisen yakine ki sithi ki ba pila pha